Ribhoi nakaslem jong Nnsscc Hima. Ki artali ki kan hun yale kai na ka jala bakan thup ya ka Ribhoi United FC bat ka Blue Bombers kilong ki artali ki kan hun yale kai ke ban saya Knieh ya ka nam Lahduh ha ka Lympung yale kai football ya ka balatip kum ke invitation knockout football tournament arja arpulai arpusau hamadan Nnsscc ka kubor na ka Nnsscc Sport Social and Cultural Club kala pentip bakani ke yale kai final hapdeng kita ki artali ki team ki ban Knieh ya ka nam Lahduh kan salong haka sau tarik jembang arja arpasau haka baka jingele kai kan sedang haka por arbaje janmit na kaliang ka Nnsscc sasisian ka khot ka wer ya barok ki pat ba riu it football jang ka than ba na ka leng ki jaka ban wan sakhi ya kan ki jingele kai hapdeng kini ki atali ki team bat ka Nnsscc kalapan pau ya ka jingkerman ba krempep kan ki jingele kai final hapdeng ki artali ki team kalong ka jingele kai ka ba itanan